Ka jingyo ban khur hatrik da u captain u Harmanpreet Singh kala penlong ya ka kenhun yelek kai kari India ban penlim no ya ka Argentina da san la saw kul ha ka jingelek kai ka basaw jong ka FIH Hockey Pro League ka long ha Antwerp ka ba ha Belgium. Nakabenta ke India u Arijit Singh Hundal ulayo ban tap haka minit ka banyo u Gurjan Singh haka minit ka bakat pra but u Harmanpreet Singh ula khur ya ka hatrik da ka tap laikul haka minit ka ba arpu khandai sanpo bat sanpo ar kat bana ka Argentina u Federico Monja ula tap haka minit ka balai u Nicholas Kinan haka minit ka ba arpu saw u Tadio Marushi haka minit ka ba sanpo saw but u Lucas Martinez haka minit ka basan punyo. Ka India kan penkre ya ka jinge kun ka ban 1% ha ka Germany ha ka shitarik u jilliu.